to hagani go por pat ngi aingo yo blay ba ngi yo pat ye gani galat ban yo snow i tien ke jo blay kam tam le le haba ngasdang man hikai aga jinge day bat ka jing Sngewthuh ye ke tien ke jo blay ban Sngewthuh ye go bible ngai kanyarap if he shibon namar ngalapan if he artli pat aga part 1 but aga part 2 ngalapan if he ba ngala shwanra kandiat e yaga jingtip yaga bible ban shulum lang kulum bapintip nadu genesis adu kitab jingpan pau in Sngewthuh ya ki katukat ni ki jingtip ki ba ngide ban tip yaga bible namar ndaha ba fi tip kumta ba ba fi kwa ban tip kumta kapelong ifi ba fi buram ngi ktien ke jong blay ba kaya rapru ifi ba pin Sngewthuh ba u blay u ba kwa ingi bangin iet yaga ktien ke jong blay di minta ke sngi ngala dep keren ifi abro art ligi part aga jinga day bat ka ngashit hu ifi kendiat igi be day bat ka bible nrei nang ni shakman na kani ga part 3 minta ke sngi si kan jirong ba ne na magani ga day ka jingi kai ka banganget kan kham ngan khamya jingai ngakwa ngan keren minta ke sngi kumnungin Sngewthuh ga bible hagani ga nongrim singan bu kumne kidan ki ka tukat ni telikim nong rim ki bana ka ktien ke jong blay hi ki ba hikai ngi kumlongin Sngewthuh ga bible de na ga bible bangin Sngewthuh ga bible kata ka de ga bible kata ka de ka ktien ga kraw ga jong blay pinum la Sngewthuh ga bible da ka ba fi shupuli na ki kot na ki sla na ki ne na ki tai da ka ba shule chinis tai em pin Sngewthuh ga bible de da ga bible hi kidan ki nong rim na ga ba beleng ong kum ta ngam keren ban Sngewthuh ga bible kum balong kum ye ko wep ka kwat ka betho de ki bri ka kraw wale ngam kwa kum ka ta ga jing hikai ka bang kwa ngani kai ka de ka balong simple tang ba ka de ka ba kin jamin sim ka tang kwa fin de shai ba ngan keren kum ba long ngan peni fi kum ba long ban kwa ba fin de shai ba ngan ai fi ki kat to kan de ki points ki ba don kam e ba ngin la bangin Sngewthuh ga bible don chibon ba ibri ba phone chenga don chibon ba ibri ba kli nga pedang ni ri si giant yang ayo iwat hangia pedang sor ba chidu shabar jong sor gi don shegi shnong gi kham chinga na sor ki ba pli gi bamyo i jing kai ki ba snap gi gi jing kai jong ki bu bon ba gi bu phone ba ta ka penong nga ba ni kai gi ne ki ba kwa ban tip iktin ke jong blay ki ba kwa ban Sngewthuh ki ba kwa ban nang kumno ban puli ke bible ga no kom gi la ban kren ga no kom gi la ban hagata ga kom de na ta daung pen kre ni ge jing kren ma don ka jing kit kle ya ka ban kat bala bangan ni rap ki briu ki ban kam ga ban yo snow kumno ngin Sngewthuh ga bible ma pin Sngewthuh ga bible kan pen kemen fi ban de dang taru ka pen long fi ba pin sham snow ba hakmat jong blay ba pila lu ye ka ban long ka jing khu shi ki bu bon ba ki brio ni sngi ki bam Sngewthuh ye ni ki tin ki jong blay ma ki tin ki jong blay ka long ka sharak ye ki lentia jingi ba ki jing shai mo ye ka jing im ka jingi ba bang ya ki long ka mo ka jing ka de ki sharak ka bala ban tebe ka ba dum tala da fidan ki jing Sngewthuh ye ki tin ki jong blay fila ban pen shai la mi ki wei to ka point ka ban ning ko la ni ka nong rim ka ban ning ko tam ban Sngewthuh ga tin ga job lai ngan le dapat bai ga ta tin nga kwa bangan ong pai fi ngano mi kai ku mi kai le si ngala ju puli ka tu kat ni bri gi kai ba fin puli bible fi bin sedang no yohanes nang ta da fi bin puli gi sam nang ta fi bin puli ki kitab proverb nang ta fi bin puli ka tu kat ni nang ta kata la nong ga shi sngi ga ta ha kita gi de ga don kam ngam nyau ben ni ga ta handai ka bang kwa ngani kai fi min ga sngi ga dai la da fi puli ga bible Kumno harai pila pin Sngewthuh ga ni ga bible fi hang tang kwa ba pin shai ba katal la da fi miss ga ni nganu benang pila pin miss brok away ga jing puli bible na maka point ga bangan pin fi min ga sngi ga ban kong ga dai ba fi pin Sngewthuh ba ka bible ga ye per na ki we pat ki got ha ga putei ka bible ga dai ka ktien ko jong blai habang ongum ta kaman kani ke bible kam dei tang ka bi ke dan arukom ki khot ye ka tien ka bala shutho mo ka written word na ni ka ta ka tien ka bala shutho
Hari hakajo ko por kini ke ketien ke jong play ke deru ke spoken word lani kata ke ketien ke bala de kren ke ba kren ke ba im ngaku apa pin syai ba ke taro nama da Sngewthuh ha kita ki ar rukam kan pen syai fi kumno Sngewthuh i Bible baga Bible kadai ke written word lani kata ke ketien bala tho but abang pen syai ke ta ngaku apa pin Sngewthuh umne Deban pulia ke Bible nega clear jong fi deban pulia nega jing nang jong fi ba pinang man pulia Bible. Nama kadai ke ketien ke bala tho. But bon ba ki Krista na ha ke riba ke judgment ke pertai berapa way. Ki poi tang hang ta tang ha ke besi tip ya ke Bible. Tip lut i ke jing jabaro tip lut i ke besdang ke bekut tip lut i ke Bible la len dead ru i khot ke lenong tip lut baro ke jing tho tip lut i ke sim tip lut ke jing her peteng tip lut i ke judgment Israel tip lut i ke ngala menong tip lut i ke por ke season ke betho i ke tip lut i ke nong tho tip lut baro andai kasus kidan ki prega bapule ke Bible ki sakut tanga ke section nanti tanga ke kenma ke tak de ke dan kam ngakwang na bi ngam nyau ben ke tak de ke dan kam aga jing sisa ban pule ke tim ke jong play ban tip ke tim ke jong play ko mangalai ka ke dan kam but namal bukan ke tim jong play ke written word nani ke tak bala shoot ho pidipin pule kum ta Henry lada pi kwapat ban Sngewthuh i ke jing leo jong ke tim ke jong play Filipin tip magani ke Bible ke per ni kot na magi kot ki de ke bishit ho kat magani ke Bible kam de ke bishit ho ani ke Bible ke de ka bagin chamen sim ki kitien budana ka ki long ki bagin chamen sim u Jisu ang ga gospel ke jong Yohanes ko nang ka henry wang no wang ki kitien ki mangala kren ki long shepi ke jing im bat ka men sim fi ha ke kitien English wang they are spirit and life ki long kan chamen sim ki dan jing im Nagadaga daw apa pipuli ka Bible Philippine Sngewthuh i kata ka nongrim ba pinom sakot tanga ka jingtip hanay ba pin payro siya ka jing champagne baka ni ka Bible ka ba pipuli ringkat ba ka jingtip haka jo ko poro u mensim ko jo blai u dei u bala persat mensim haki nong tho but baka ni ka Bible ka kala im but nang ta de blai sedang an kren ni pina ka ba pipuli ka wan ka jing shai ka kren ni ka dot note de pim dei tangi ka kle ka wan ra jing kren ni pi ka dot note but ka pen ki im ni ka tien ka jo blai haka jing im jo pi but ka ta ka dei ka jing kai ka ba nga ko ngan ong pi haka ni ka por ka ba ngam tip lang la le man wan ra ka rukom ka ba Sngewthuh namar na kwa mangan ong fiket mau ka tin ke job lega kren shaiba ya ka Bible de shoot bala tho ya ka haki maulun knya kum ya hukum la tho ya ka gi mau isbokum rekin mau ge testament betumai haki ni ge testament ge betumai ngani tu pi blay ko ban tho ya ge tin ge jaw haki do lun knya jong ga do not jengi ko mo u blay ko haki ni ge testament ge betumai ba ba ge puli ge Bible kam de tanga ge tu ge jing tho rekan kala long ka ba im hak pa ga do not jengi ba kanum ja shu ba kan wan ge jing shai ba kan ge jing im ga ge nongrim ya ge jing ya den ti ge jing ni le ta ka daw de bi Sngewthuh ya ge ni ge point ge bening kong ga ge kren ba ya ge Bible ge de ge tin ge bala shu tho ba ge jo ko por ge de ru ge tin ge bala persat men sim do men sim ko ge de ge tin ge ba im de de ge ta ka daw ngakwa mangan pen shai fi ge ne ba mo ba u por la bu tho ge ne wala so engan dan da pen in fi ge Bible kan dia por la bu tho ge ne ha ge shiti ge jong u show Timothy ka ba ar ge la nong ge ba lai ge khot ge ba khan riu ong wong mi ong ge jing tho baro khalong ka ba persat men sim do blai katakan ge ba ngakwa ba pin shai ba ge jing tho baro aga Bible ge ge ba persat men sim do blai tela da pikwa ban Sngewthuh i Bible pi hap ban shai ba haye kata kitin baka jing tho baro kalong ka bala persat men sim do blai ka ba pen men toy ge jing hikai ge jing sneng ge jing pen bet ge jing pen blien ka ba ha ka hok khnang ba brio jo blai uni along janai bala penda biang u se ge jing le ba baro fi haba wa su pol tho ge ne wong ka kitin ge jo blai ge jing tho baro kalong bala persat men sim do blai ngakwa ma bin shim ba ni kitin ge job lai kam dei ga ba shi dei tang ge jing start jong no tho em baro ki ba tho ki do gi sau po ngot ki bre ba tho ya ga ni ga Bible ki dei ki bo blai ula persat men sim do men sim ko
but ulabu aki bakilaban tho ye ni Bible but kam de jing tho jong kin re ge jing tho ba jong men se bu khoi kam au punan kam ki ki nong tho tang kum ki recorder la ni tang kum ki nong bu jing ken mao ban tho ye ge bo ble o but de ne ta da ni Bible kam de ka ba tho de ge jing la briu ke de ge jing la ge jong men se bu khoi ke de ge jing tho la ban ong no de ge kin tin un nong tho ni Bible de ge briu de men se bu khoi jo ble but de ne ta da la de ge de fi ba pin Sngewthuh ye ge tin ge jo ble Vini i hangi vin la ba wat gibriu ki ba long intelligent gibriu ki ba long intellectual gibriu ki ba la nang la start ba ki ba dan ka jing nang jing start ji rong ru ki kim la ban Sngewthuh i jing thumu jong ne ba la ne jing sha i ba dan po jong ka ki mio i jing mot ka ba kan jaman se ba lai namar da ka ta ka ba pit nang jing start per thei kam pa la ba ni ra la ta ka daw ngan pin i pi ka ba kham jrong la ong pai pi ba fin sha i ni ka tien ka jong play namar ngadan shibon na lo jong ni ka ngan hi kai fi ba ka ta ka ba nin kong e ka ba kwa ngan pin i fi ang ni ka dei ba ka tien ka jong play kam dei tang ka jing tho ka dei ru ka jing ka ba la persat men sim ka ba im ka tien jong play ka ba im ti le Kumno ban Sngewthuh i ka Bible ka nong rim ka ba kwa ngan ong i fi ka ni ka por ban Sngewthuh namar ba ka tien play ka dei ka ba kan jaman sim ka ba la persat men sim ubrio uba pule ya karo udai banlong uba kencaman sim katakan solve lani kan yarap ya ke problem jong ke jing Sngewthuh ya ke Bible brawe syai bai kata syabar nang ta nan balaban Sngewthuh fila pinang keren English nrai lada klem kaya fi England fila pin junang refinum da Sngewthuh thani ke jingmat ibe jilli om to apo jong tu snow Pila ban keren kasi la singan ong kumta. Pila ban Sngewthuh i kitin la i ki alphabet i kitin kasi pi pulikat kubar tin kasi. Henry ka per ba ubrio uber khang tu jaka. Pi de na ka daw kwa nganong fi. Ud kharu la ban puli ni kitin kasi. Henry ba un Sngewthuh ya kitin kasi kum Sngewthuh mangi ka per. Nama balai yangi la kha aga yim jongki kasi paka. But ni dan ke jing Sngewthuh ka ba kham kerpang ka ba jilio ka ba syai kadar. Ya ka kitim kasi. Nakata ka daw ka point jonga la da ka day fi ba pin Sngewthuh ya ka ni ka Bible. Wali ang alik puli no, alik le cita, alik ta, ngan puli nang ta, alik puli kinang kikat ya rap ru ki babon. Kwa nga no, ipi kita bro ka isirap i ka kli jong fi. Henry la fi kwa ban Sngewthuh ya ka jing jilio ngala all pa fi na du basnang. Mga no mi kai iki balong shabar na ka bakan jaman sing ani kai bakan jaman sing bat ngan keren shay mdan mano bala ban Sngewthuh ini ga Bible lamda la kapat iki daw men sim ko joblay ya gata nga kwa nganda keren nganda ban tinge tinge ya gata na magata ka de ga don kam tam la da fi devin Sngewthuh iga Bible la da klem kai fi la da klem pat pen kapat fi now men sim ko bat na ka tien ko joblay daga jingla ga bomot bishisha klempat pen kai fi pidang dai gi brigu bekin jado bala da pipuli pila tang da ke bor jong ke kle jofi hendai ndala khapat pilong go bekin jaman sim fila vinan jing dai bet ke tien jong play go bekin jaman sim na ka tredao nga kwa ba pin shai ba ngi ke tien ngan da pin infina ga bible pet way na ki priyo ga bible ba shai e bangi ne puli dei hak gospel ga jong yohanes kala na ga balai taman da puli ga ong ne la danu priu ba na ki farisi u ba ka tang Nicodemus unang sin sha gi jiu uni ula wana o jisu men me baru la ong ko na ikai me ngat ni te ba me la no ikai u ba la wana u play na ba mdanu bala ban le ini ki kamba i ga ba me le lem da u play u lo ring kat bat me u jisu i tho wang u kren de ki ga ba ka ba prasha la i Nicodemus wang shishan ang melam da kapat yung brio umla ba niyo iya ka hima jang play da Sngewthuh ba Jesus Christ kani ga mga kwa ba pin de shay ba
balai bau Jisu Quran ni ko di mas ni gitien mentala dau ni ko di mas wan ong ju Jisu ko nong ikai ong atip ba mendai unong ikai bo wan blai mdan bala mende yini ki lam da la dau blai no kat bat me lam dei ba wan no blai mem no bla mende ni unget yu ubude bo wan no blai mudur Jisu la dei benye kran ni kata ka point la dei benye kran ni kata ka subject sebenarnya ngawan orang ada iu mau lah khai ngan tan rek mau ada iu entah tahu lah dia ben pensyai hari Jisu kan pensyai kata uang penban kumno fiti uang sisa ngong melam na kapat yu prium laban yu igi mau play unika di masukan det ni ketin uang kumno laban khai yu prium bulat temen laban besut pat cek kepok keme ban kapat yu Jisu uang biang yu uang Jisu uang sisa ngi ngong me lem na khai yu prium na ko umana mensium laban le pok himau play ya ka bala khana ka jonga do long do ba de ka khana ka jonga minsim na minsim ka long minsim me wat snow gendet mga ang yun bala ang mga wat snow gendet na uda ito yun ni ka di mas uda snow gendet ukrenu ang kunong ikay de snap ay ka taktin uwalo ni ka di mas ubabaro kila buram niyo uwa pa Israel ki Jew ki buram palat yu uno mo de weni ki no hikai ni am ki kraw but ngani to ifi uderu ude Pharisee nang tade ude brio belong nong senshar ude betip boni ke Torah ke to Bible ke jonki mai ki jing tho jong Moses baro but nga kwa nga no ifi no one Jew Jisu kren ke tien ke bedai o nga tip melong bo one no play melong no hikai bo one no play Jisu kam trai keren uang penbani unika di mas sisa ngong me lem da khapa di ubri umla bani iki mau play la da fi perkhat ba iku mau Jisu keren la jong unika di mas la jong balai keren kum ni Jisu kapa penpau bau Jisu abau keren ni gani unika di mas Sngewthuh andrai sngapa kajing tamu ga jong Jisu gadai Nicodemus me wan shanga me ongi ngau nong hikai me kwa bani keren bat nga siapang jingi kai ngam mentoi bani keren bat mela da mem kapan figa taga diga point ga baka kwa finu iyang ne kan mentoi yu yang ani kadi mas menwan oi ngau nongi kai me wan keren ik banga wan no play yiki tiki ik bo wan no play menum pipang medi makana nongi kai nyam menum sampang naman lada mem kapat hi menum suthu yeru emi ga bukan jaman sem kan mau ka ika banga keren o Jisu ki banga keren manga ki de ki tien ju jing em ba ki balong men sem nga le ik ga jing mot bri ko kinga kle pi yu Jisu le ani ga pertai ik ba pertai men ta ka klumar Vio ik bu Jisu le wat ki senran ru ki klumar Ukraine ik bi senran ki mpoish ni jenoro na mabale u Jisu Ukraine ik bu kan jaman sem na ka daw u ong ni kan mas Nicodemus la dam khapat ya me kamen toy me ni kren banga kamen dan jing mudro fi ang ni la da fin pule ba u ong ne lem da khapat yo bri umla ban yo i artli ni kitien bide fin mapa uang yo Nicodemus artli kitien hadin ba u kulli Nicodemus u jubab yang khat besan uang shisha shang ang hamel ni khapat yo bri ko umno men sim umla ban lek hapo artli umla ban rong ka baning kong umla ban yo i ka ba ar umla ban rong fi ya ka kitien ke jong blairo la da klem khapat yo brio saka da jing em ka ba kin jaman sim lada ubrio umpat day ubala kin jaman sim umla ban yo i bat umla ban rum siapa dan ke brio berperkhat dengan ni beri tang sebeneng kan hot ke day ke way ni nongrim ke day sebeneng hari ni kemang ni buang umla ban yo i ya ke himau blai ban umla ban rum si ke himau blai kan ni kem day tang ke beneng kan ni ke bu Jisu keren ba lada me kwa ban Sngewthuh ik bi day bet ke hima ke jong blai memla men yo i ka mempat yo i mempat kaya me mela men jiseng mela men kai brio mela men batai ke jing tip jome kon Pharisee me tip ba ke Torah me pule ba ke jing tho ba khot me Sngewthuh ik to bar khot de ke kli jome hendai lada me wan shanga o Jisu me ban khapat chwa na lada mem khapat mem yo i ru em ik ke bedon nang ni ke kan jamin se takadaw nang kren ni ha ke ni ke pongan kren bet ko magalong na na du ngadang kena ngatip ke Bible katu ni ke pulia
Kadang kepor bangan dengan tiap menit. Wat aga jing im ke bom the bed ru unrai nga puli ke Bible. Dan kepor nga puli kitab jimpen pa nga snow ma man. Mga khliap no mga tiang. Ni snow ting man yo I ke dujok I ke jing bitaru blay ni snow ma snow. Mso khwatip I ke tan pendu tiap man men. Ban nga kwang anong fi nga puli ni ki gospel nga lap ba ka ju. Puli le I ke tu ba pen kelawan I ke ka ju no da kana. Le puli le I ke tu ba Jisu sai ke sana jar. Ka ju no da kana. Wi keren sai ke ju do menta. Bani terkadang pilih jing sang bila ba na poi por Christmas Jisu kulung biang. Ka biang mal kulung biang pilap. Teng da kalong ka ju pi thai. Teng da de Good Friday yap biang ta de ya. Bu jan yong nang ta de sni good Easter ngi mi pat na ta shukum ta. But nga kwang nong fi ken mau ki kin kelalong tang ka rukom ke niam tang ka rukom brio. Lada kam dege ni bu Jisu kuran ni diko ni mas. Wong ni ko ni mas nai kuran ni nai ro enga nai kuran ni ngai ga bukan jaman se. Nomor nga direct ba nga nga ngam don por nga la ban ong kum tau Jisu nga ni ko ni mas ngam don por ga ta jing ro me ga jing batai jeme ye ga ta jing ye ga ta ga nga wana beneng nga wana no mem su ye ro ya. Shisha udah ong ta shisha ong me lam de khapat yu brio. Fi de vi study ba ye ga ni. Kere ga basic ga nongrim jong ga jing shikrip lai. Sebenarnya rum yo lagi, yo iru mio ihi iki bakan jaman sem. Yo rum ngapo jong kita kepercaya bakan jaman sem rum yo rum. Lemda la khapat ini. Ngakwa bapinda mat bayi kita ke lesing na homlo. Ngakwa pinda perkat bah bang keren itu. Wat hagani por bang keren ru shafi. Ngakwa bang ong fi ni gapo. Pisngap ingai ni gajing keren. Lada klem khapat. Finum Sngewthuh de wat egen jing keren mga keren. Finum Sngewthuh nat fin dom ben man. Nicodemus nem detang bu lengo o kendit ru ang kabalo. What Sngewthuh kendit ya kabanga ong ya me. What is Sngewthuh kendit? Ite banga ong me bakade ben kapa difi. What is Sngewthuh kendit Nicodemus mar me kendit kensan na mabanga syukuran ba egen ni mga kwa ya kata. Men keren mga mahapan Sngewthuh kuloy. Balada mem kapan ndan jingman. Fiton ke priu ke ba syukurlah bah ki kelam kapat because orang let jisang no lam ta emoli le om ta fiton ka mana mat ke jing ke jong play fiton ka mana sham ke jing la ba mot fiton ka mana khai fi she ke jing pnim ke jong tra do min sim khoi pe go fiton ka mana mat ke jing pin khoi ke jong play ke jing im jong fi bena khai to briu ke jaman sim na ma de dakata vila pin Sngewthuh ke tien ke jong play ke jaman sim usong Jisu yo Nicodemus ong kabala khana ka do long do na khana ka do te filong brio ban na filong brio te Sngewthuh tangkat kum ke jingmut brio nen la khana men sim filong men sim te Sngewthuh ike bukan jaman sim bat kata ka dei ka nongrim ba pin Sngewthuh yo ka Bible ndala khana men sim filong men sim bat nda filakan jaman sim Sngewthuh ini ka Bible na mga dei ka bukan jaman sim kata ka dega problem jong ka jinglong Kristan minta ka perthai barok away. Basa mi ki nong tho ki nong batai sami ki nong penchai ki pen baklai ka Bible ru de tang kata bagi perkhat sibon. Ubo bono bo puli ka Bible ubo mlanget bo play u kad ka duriaw basa. Fi ang tavin po yung jaka ka be. Papun ki pamlangit u Jisu yat alo ka duriaw. Bon ki pamlangit bo blay thaw ka perthaya gin riusngi. Bon ki pamlangit. Finum lai ru banget. Lala klem kapat ife. Ndala kapat kada nga way pag jingyo I ka Bible. Ba fi salaban Sngewthuh I ka jingmot ki badana po jongka. Nakatadaw ngan sa pin fi Kumno bin Sngewthuh ka ba ningkong kaday. Dan ka ban kapat ini. The point ka ba suk ba tang ba kaday ka bangi hapan pentri kami ka. Don kam ban kapat nga ba ife.
Tengah kuangan peni fiang ni ba u jisu bukan ni kan dimas yo ibu ni kan dimas u kelumar uang kuno laban kayu beriun la temen uang ko beli jisu ang uang ini kitin sengapa uang agar khat ga bakin dai di puli ga gospel yo anis nang ga bakin nang ga balai khat bakin dai uang u uang ko ni sengapa u ni kan dimas uang ule tu la ang kuno gini ki eki laban long Phin ma bo jisu kuran sa gawai wang kal air ka be ka che ka man bat me yo sngawi ka jing sawa jong kan mem tip na go wal ni shanu kan le tum ta lang brio bro bla khana mun sim fi ya kal air bila bin jios no be shi i ki ki ding bim tip na go wal shanu ka le bim su to wala kum ta brio kan chaman sim fi ka ba kan chaman sim ka ba kan ja dok lai pe fi dine ka ta dao fi lada fi kwa ban snu to i ka ta mo brio bla kan chaman sim ka e ka bo snu to mo Pisio ibu kran pisio ibu la man le andre pim so tho nang no shai gum no ha gnu kom so tho na ma pinum so tho de jing mut prio ye ke ai ka ba sim do ble pan pa ho tu prio na ka da wang gum ni ko ma su tu ong kum no ni ke la ban no u ji su tu ong me la no hi ka ji ki sel mem tip ini ke lu u so ong ni sha ong me be ye ka ta ga ngi tip ni kran ba di ga ngi yo ingi plan de ngim pim priang sa tia ga jing pla ji o sa ang ni tin sa ma ngan puli wa la da ngai thu api ye ki ki ba ka khndo ba phim ngai ku ru phim ngai da ngai thu api ki ba beneng na ka da fi de fi puli ye ni ngan no kle ka wai ni nong rem gi ba crowd pala ka ba unikade ma sa dia no shame ga jinkla kat kumbang ye puli ngai yo jisu dia ndai about jisu ye krem ni ko ni mas ke ke ba skota na pala ba ko point janga ka bang kwa bang pin fi ga dai kaban ning kong tam kan nong rem bala dangi kwa man Sngewthuh i ga Bible dan kaman kapa ini ko mga itu i fi mene ka por nadu mga dang khna ka pule ga Bible ai gini ga testimony kan dia fi nadu mga dang khna ngale ji seng smart tip ka tugat ni ga Bible yengi mai hi kai ba ini tin ga jong play mala ga Sunday and step pule ga Bible ngilet chigi Bible class la hi kai ngi shibon daladiru ga pule ka tugat ni bat ka baboni ka banga pule ka sulong ang pule ngampe pangro Nrai diem ba lapan kapat yang a segajing laga ba mot ka bisisha ngada play ka ni ba nga plate ega Bible na kanu no liang ngayo iba ka ni Bible ka kran ni nga ndeta mga shiyo i ka nga Sngewthuh i ka ayam ka ni Bible ka kran ni nga kada do bang lingo nga perkhat wat yo jisuru nga Sngewthuh da kumway nga shai i ka jinglang play jo kamta mi ka kitin ka jong play nga da Sngewthuh baka ega bang klem yo i menchua mentanga yo i kat panang mi kisngi nga nang siyam baga Bible ka day ka bang siya yung barabor mdano brio balaban Sngewthuh lo tika daka khli lele ka lang ka ega ba bakla nga nang bay regla daka day makanada ka bakin jaman siyam pi haban Sngewthuh i gani ka jing shisha ka bang hikaya fi the next part pi i haga Bible wat na do ka testament ka barim kala depan i gani ngan sa puli fi na ka Bible rei ngakren ni gani ba don ka man kapat fin da la kha ka dang ka jing ngam ong bi laban Sngewthuh no mar sun kha rei u jiso bu kren ni ka jing kha ka mo pila yo rung shi ka bakin jaman siyam but pin sanang Sngewthuh i tin ka job lai fi din ka da u Petrus bu tho ha ka shiti ka jong u ong kum ni pet yan da puli fi na ka ba ong ha ka shiti ka jong Petrus ka banin kong ka lanang ka ba ar na do khat banin kong do ka ba lai ong ni
Nama kita haba pila no iga jing pun seniu barok iga jing syukur barok iga jing le arsap iga jing bishni bat iga jing ekran seniu barok kum ki khonlong badangka fi kita kadi ktin beton kama kum ki khonlong ki badangka tu fin ko air hire ga besngur ga dot ga badai men se kay ga ni ga dot di ktin ga jong play khnang ba fin yo sanda ka chi ga jing penem lada filamat bau trai long besbon lada fi lamat lada fi klampat mat ong baik de ni ktin lada pimpat ka tenai keren lada bu ktin lada nge kum ki khonlong badangka vi de ni ka dau vi puli ga bible oh ga berjerong bangan hikai fi ni de berjerong ba ngakwa ba pindon interest habang keren namar lada fi buat de ni ga bangan hikai piru pin la ban keren fin la ban long ga jing ku piru pin long ga jing shai shi ga briu ga yeng sam pin la ban long ki briu ba kra tamang ngakwa banganom ya step ngada ban ni ni point namar ngakwa banganom shi kai ban shi pin tip fi ngakwa fi namat ga jing imba lada fi klam da khapat ba pai show blake la ba mot yam pai show blake pai donor khama don try what do I man ga sni try ngakwa ba men da pen khapat inga shi ga hima ga jome namar kita de ga beton kam tam lada klam kha bin ekran ni pin ekran gum no bru bu klam pat kha lada ga shukran simple ga ta pin ekran gum no bru bu klam pat kha la village China pi shong ba bru bu don China pi video khasi pim nang tin China pim su thu China ye ru ya gum no thai pin ekran bi tu ki pe ba vi phet na to pin sha trai bin ban sha pin ya pan ban let's see Chinese one chane bom su thu ye tin jing bom tip ye ru ya pin pin su thu yu no no ko ben to no khlam khang ni ko am da si pin su thu ga jing kha ga de nong rem but don't come in the car shi ga hima ga jong play ndala khai fi shi ga ba kan jamin se pi su su thu ik ba kan jamin se pi su thu ik tin ga jong play bele petros to ni wa nda fila e no e ga jing long bore ko mot pila mat e ga jing kha kum ki khon long ko mot tik kum long long bala kha udon ka me ga dot tung ga me kum tangi ru udon ka me ga snor ga dot ga diamond se khna man le ban pen san ni menginang Sngewthuh menginang Sngewthuh ik tim ni job play fidei hangta ke kwa bin chai ba bang hikai fi ni ngala ong pa nganum kren naga perspective ko belong na kan ko hikai jong ki wi pat nga hikai ke ego bang Sngewthuh na shem mag tin ke job play ke di tang ta nga ngam shem mag tin ke job play ke long ba fi la ben tip ke ka shibon ba pi batai shi ke brio ba ka khlem long impact ke jing im jo pinga ngam nge ta kat no sin mga yo jing pen kia abang tin ki jong play ke kren ki jing im jong abang pang kat no sin ngayo i ki kamba agi brio bang kren tin ki jong play ba bang tin play ka long im ba ka play i ki brio na kwa i ka ta ngam kwa i ka ta ba pen tip shibon na kwa ba pen Sngewthuh shibon ka jing Sngewthuh ba ka jing shampang ka khrao ba ni ka jing tip ba de ni ka ta daw ba pen la ban Sngewthuh ba ban shampang i ka jing jiliu jong tin ki jong play don't come ban khapa de fi tangan pen i fi kan dia lesing anom la ban kut ira ni ke point ngan chu ong shi kan tiam da fi kwa ban Sngewthuh i Bible ngan ong ni ke tiam Sngewthuh ba ia ka jing tho ko jong abso Paul haka shiti shaki korin ka banin kong ka lenang ka ba ar Broadway kamat nadu dukhat bening kong nadu dukhat ke bakhan rio kanan khan rio tu lagi dukhat shong hang ne ngam jileu hang ne puli ne rung bahang ne dwai bo blay un krani finang ne pin sa shailot bar khat kumno pin la ban Sngewthuh ik tin ka jong blay pet kan si puli fi kan dia u ong kumno Paul de ba tip lot de ka Bible o Paul de briu ba la ba no u ba tip lot ngam ong ka Bible u tip lot e jing tho ki jong Moses ba no u de briu ba sta tam ka por ka jong u banang ni ki kintien ki bobon no briu de ba pi u im de jing tho mo de briu sta
review inu brio bu ong kumne uang haga city ke benung kong ki koren kalau nak ba ar ke dekat ke benung kong ngan pulih ka kendia singan sedang ini ke pat ke banuan uang kumne kum ta mangaru habangawan city ko para bangai ngam cibula wan ke bekum ke jing pena ke jing keren lani ke jing start habangayala papi ye ke jing pla play ngala kut jing mut Banganam TV ru apdeng jong Phin rei tang yu Jesus Christ batang yu ubal sana ma dengan keren ni kita de berkrau aso pole ula tip si bon pala baru wangi kini kitien ngala kucing mat banganam tip balai nama gitu jing tip jong lagi pemensua ki pen sarong pen manina pin lap brio tip si bon wa ega bible ru dan jing sarong aso pole ni wang ngala kucing mat banganam tip show balai wang Andai tang yu Jisu batang yu ubal sana pernah kadawa dei bahwa aso Paul Sngewthuh ia ke jing kapat cegai ma jong play. Naula shamil Jesus Christ. Klamio Yesu mala senan. Wana ni azhab lej bantua yu ki hap sarau ki kama nang tu. Usu Sngewthuh ba pleng ki jing tip jonga usu jano shari klau Arabia tuan Islam. Nama ba Sngewthuh ege. Beradin ba ula long apostle. Ubala yok man ege jing kapat. Beradin ba ula yok ege jing shai. Uang ini kita ngam habang ngaya lap ifi ngam lap chu de ketien penak lani de jing start. Jonga. Udong kum ni dekat belai ngala long lembat pia ke jing telat ke jing syap tiang ke jing kenyo shibone. Beliau telat, beliau syap tiang, beliau kenyo ngala jukran bon sen. Utiang bayo ukenyo usyap tiang bayo uan ra biang ke jing start pertai ke jing start jong ko menshua. Ban hikai tin ke jong belai shi ke brio koret. Fi kita de ke ngim tiang menta. Ngim kenyo menta. Ni snow climb ban bang tip shibon bat ni kran ni ki brio da ke jing tip jeng bat ni penjat e ke jing lamen se la da fi lesingan pen ifi ke bakham jele fi tip la da ngim shep ding la ngim knyo ni kran ni snow climb ngim snow tho bang itlat ni wanra e ke jing start jengi ban ni batai ke brio na jing sang fi tip ngim dei ki nong pen im ni dei ki nong pen ya ke khar ba ke takhtien pi kwa bangan pen ifi na ke Bible pet ke tin ke jong blai ke ong kum tane tin ke jong blai ke kren shai de ta bala de pi kren ke tin ke jong blai de ke jing start jong fi pet ke Bible ke ong kum ne ke shiti ke jong au so pol ba ar ke le nong ke blai shi ki koret de pi puli ye ke ni le nong bro ko we pin su tho ba kren ni ke ta nong re mong kren ma uso ong kum ne wong ha de khat ban riu puli u bala pin bet engi ban long ki nong ye lap ye ke jutang ko betmai Om ki jong kadak nde yi jing tho ki bi su tho de khli jong bi nde ki jong min siam namal ka kadak ka pniap nde min siam ai ki jing la da fili kran ni bi tang de kadak tang de jing start brio ka balong tang de jing tho tang kadak ka pniap pimi is mi ki kristan ta ki ba yap ki lo min siam tang yo le ti seng malang sunday yap nama ba ki yo i ka ba ye ka tien ka ba tang de jing tho ba ka pniap Rai ki bri ke kren de jing start ke jong min se me kho jong play ka pen ke em ke chila man se de hang ta ga kwa mangan se pen shai fi ke ni ke shiti bro we nga de tho ini ke point snow tho ba ye ke shiti ke ben kon kore na ba ar bro khat ndru tu li khat na mar ke de ke jing tho ka bang kwa ngin de tai ba ha ke ni voice message ka bangan se hikai fi shu kumno pilaban snow tho ye ba Dimentang singan pen kot chua tang kata mat ka banga kwa bangan ban ni fi kadai bele fi mong try nga kwa iga jing kapat sa si simpat nga kwa iga jing kalamot besisha pen kapat nga try banga laban snot ho iga ketien ke chale
เป็นขับยังตรายมันก็ลาบันสงบทั่วอีกจิงเจลิวอีกจิงชายอีกจิงคราวจงก็หิมะก็จบเลยลุมกุมตามันเอาฟิฟินอมชายตั้งนี้ตัวไอ้แบบพี่อากันนี่ก็ปอดกูพังกับตัวไอ้แบบนี้ก็จิงเครนจงอากันได้กลาลองเกินตัวไอ้กับวันระอีกจิงชายกับวันระกูพาเปลย์อีกจิงสงบทั่วงักว่าเมื่อกี้บริวบาร์อัพเลยกินยออีกนี่ก็จิงชายกับมันไม่ฮิกายนะKepada lelaki jom ke jing yang ngamat ya kakin tu. Ngam kuat ngani kai ke wei pak ngakuat mani kai ke ta ke apa me. Kebang syam ke jing yang tu ai. Ada tu ai kerpang ko pai gini ke briu ke besnap ini ke jing kai bikin dai ke briu ke pada kapat. Ke pada mat ke jing pen em ke betamai ke jam. Ke bakin jaman sem. Ke balak ke tu ai. Ban Sngewthuh iki bakin jaman sem. Tu ai ngatu ai play. Ini ke beliau baru apalagi bersengap ini ke jengi kai. Kila ban Sngewthuh ke ketian ke jamai. Ke tengku tu Yesus ni tuai. Amen. Tu beliau kur kui pi, ku beliau syibot.